Menta kasngi ke MDC jong ka umsning constituency ikong Magdalene Saukume Maulong ilalay ban pli pa iba no ikilay tili ki jingtay bala penmang na ka MDC scheme hakilay tili ki snong ki bakan tho pe ka kitchen shed na ka benta ka school Church of God kadu ka passenger shed ka snong maukla bar ka jakali sabar pa iba ka snong mau sentai na ka liang ki nong yalam snong bar kumju na ka liang ki pa iba nong song snong jong baro lai tili ki snong kila ai ka jing songu bar kumju ka jing ro ka MDC ka bakum ka nong mikman kalashim kia ban trai shitam ban penyo ikijing don kam hakisnong ka jongki nakaleng MDC ru ilaong bakum kanong mikman dangdon shibon ki kam penroy ban wanra haka constituency henrei ngidon kam ikijing trelang khanang ban la ban pen urlong ban penbit penbiang ikijong don kam jongkisnong jongka constituency hi borok away hagane kasngi laidon ban sakhilang dakinong yelam jongka party PDF umsning constituency ki bagan thoblang ikinong yelam jongka youth wings bat ki women wings ngai mo yu blay ru bang shim la ino yangi ru kanika khlemat bla play yangi ikani kala binya don rang ringkat kumni ku mangilong kani ga ski ga bakarpang aka bangi yo ban play ga scheme ka balai ka baningkong meneng la yo ban play ya ka kitchen shed ka ying shed ka ba kado ka ba mentan ngiwan hamukla ban play ga passenger shed ka ying ya ka sem up kali bat menta ka scheme ka balai hamu sentai ka bangi yo ban pleno ya kapan kana kum bala kren mene haswa o ai kum kanomi khamat melaju ya na ka ka shnong shui ka shnong na ka dong shui ka dong pa na ka kantoi shui ka kantoi ni smuk thu shai ka jing don kam ka jing thrang ka jong phi ki nong shong shnong na du kirang ba shnong no na du kinong kit kam shnong ka jing don kam ka babun bha ka liang jo ka surok mangi jong ka passenger shed don ki patrang ki kitchen shed ki footpath kum ta ter o ai lesi ka dika ini shibenta ke bangino asinjam takasngi kare ka shibenta na ka MDC scheme ka barit sila da ide barit ru ngit scam ba inlong ba priang hun ma jong pi kinong shong shnong kamde ka sin ka bakhan du bangino asinyang ru ringin dang ya don na ka Porsche ka por banya trading ka lang bat pi kum kinomi khamat ru ni smuthu ni don sha ta kalingkor ka bakhia ka bangi pe haman la kishnong bun ki jing e mo ka bangi ni kwa ban tembiang henry nga suban ong ipi nga subut tap ka jing kemen bangalayo ban kenere la kakti ka basbun khamta ma kashnong mau sentai tingir nga karpa di pikinong shtong hin sumar sukhere ka kum ka jong lejong pin le khu le suba pin ri pin sumar ya ka ru ngit scam ka jing ai ka jong ni ru kanom long le no ei ni dan kamru ka jing e trailang jong pi kinong shong shnong i wei pi wei da ilong ibaret ni ba he la ilong iba kanu ka ru kamru ka jing e trailang kalong kabadan kam na shisha kung mga jukran haki Porsche ka por niklet ka jinge so party niklet ka jinge so nyam niklet ka jinge so perjat ru teng ka shidan kum kata hiru habangi kwa e ka ya kanu ka jingsha ni kwa e ka jibha kamiat ya kayo ka kwat bat kanti kayo ka kwat jong kasnong katha e ka ba nga shikren ka Porsche ka por kalong biginya trailang ninya long dak way ka sur mo ngin klet ikik e barok hoy ka jinglong ka jong ni kalong baladang ni tray ba ni kalat banyak thu ikiway henday larang idon kanu ka jing idak basniu lane inunu ijing bakla kibri ki kloy ban comment ki kloy ban thau bikin tho haru kam ki kantin renga so ma yupi ka jing ai man sim kalong ka badon kam ni su thu ka lingkor kalong ka bakhya ka jing ya lenti jungi li kalong ka bajinga hadu kata kum ginom mikmat sa lies nem shiteng ti ublay hiru un ai jing start yangiru bigin ya ikdi ka kam shikmat ka pa yupi ri binong shoshna wi bu lam yangi jing dwai kum ginom mikmat ngiru in kershala mepi kuma pipi jet yangi kum tangi ngin pendep yala ka kamram ni kermen scam baga jinge trailan kan warra ka jing parnai kum sning constituency but man la ki dom kishnong kum sning constituency kan yai parnai na ka Porsche ka por desa shi sir pat na suban ai khubele ye pi wei nong shong shnong shim ikani jing ai khubele ru iki wei bangap shim lam kelak menne mo bakan ai khubele tinga so ble ka jing suk ndon kalang bat pi pinang ibha ka kam ka jam pinang ya bha ka kamai ka kaji ka jong pi blai ka jing suk dan ka pi we ka jing tray ka jong pi ka jing la MDC ka jong pi kala urlong ka nguru ban ai ru ya ka jing khu blai ya barok kana jer ka tem shu ya barok ki rerang ba iba lawan lang ban ikong maulong kumju e pi ki no song snong ki de khot jong ka manjing committee ki no kai school but kiwei pat kiri orang ba ki bawan na kiwei pat kisnong na rendi pat ki snong ki bamarjan ong kerpiang kena kalian jonga ga siem ire kabu ban ai kublei
piru ha ka de ka jamet te ka sngi ka long sha ka sngi ka ba crown na ka banta jungi kum ka shnong ha ka ba gilayo ya ka ne ka kitchen shit ka yin sha ja mo yin sha ja school ka bang ya ti pai ba te leng ba jong a jing tre stom jong i kong kum yam dc ha ka ju ko por ba long i yam jong ka khadisi ka jong ni ilala ban pun ulong ya ka ne ka jing ang not ka jong ni thì đang banta chung cái này ngài ngô ba cùng cái nông sông sông cùng cái managing committee tôi này ya cái những tháp ti nạc banta cái những treastom rồi còn tôi tháp ti làm bảo thì con nghi cùng cái nông sông sông mà đi đạp xe cái những cái bên cái lẽ xe cái lạ ban long cái xin cái ban nâng con ban cái cân độ mà hadin ba nim hadin trong cái election MDC thì cái long cái xin cái ban nâng con lẽ xe cái ba pila yo ban yu kerja akan mereka senang kan ni kom di MDC di Badan Burom jong ni de ni pediam subhai phi da kan jing ik da kan jing kemen ba ngai scam ba leng ba kan jing long nong mi khmat jong apo jong kan ai constituency ke jong ni om dei tang kan kitchen shit ha ka ba na galang jong ka school ki don kam sibun ki jingiram ki don kam sibun ki jing don kam ki ba pher kum ka school kum ka snong bat hati liang baro ia kata le si ngin senang pu ya ki jing don kam ki jongi na ka por sa ka por bat ngel scam ba hai bor i baret pinsa le ei na benta ka jing bet ka jing bian ka jongi te ha ka na ka jan met na ka liang jongi kum su snong nga sngo ban pun pau ka ju sngo ka ba krau ya phi na benta ka ni bat ngai scam ba ka ne ka ching ai jong phi walai jong ling i beret na ka benta ban penit diang ya ka shet ka tiu kham tam hai porslap ngai scam ba kan long ka jung men toy ka jung kurku na ka benta jong ka ne ka school ha ka ba kala ban purulong ya ka ne ka jing thmu jong ka sarkar ka ta kalam ban ai ka ja school sha ki khna school ka jong ni man la ka singi te haki por manusia ni sutu bagane ka yeng ka baret ka bangiyo ni no hikai ki jongi hang ne ki kuk ki jongi hang ne lahaban sia jahaba hendele se da ka jing ai ka jong phi ya ka ne ka yeng nang ne shakhmat kan weng ye ka ne jing e ki ba kum ka school kum ki no hikai ikendo maka por sia ka por kena kalian jonga ka sngoban airu ya ka jing kentu ya thì nói cái trong cái school và pin số ba ban penan kam hok ya kan cái yeng hagar kom ka badai nang ba kan cái yeng kan long ka yeng ha ka ba kan la ban kot sya kata ka thom ya ka ba nang yang MDC la no senyang bat kan long ru ka jimun toy ka ba khrau na ka ban tagi khna school ki ba pule ha kan cái school itu akan yang kapor ngasih ban ong ba Mandasni nilai saki badio beli ya kan ya ying pas jarset mo ap kali abaki peba nang susnong jingi kilayo angne ban penon kam ya kam de kasnong jingi house nya maladep ngilar ki ngidap absen sinem jungka de naduk por bon swa nak por singapore nila lingmi ya kinong khmat di Badan Borom jingi MDC di hapo ka arep pesan sinem nyimpat yo ya kata ka ying ap kali de hakane ka singi ka bamenta hai por ya balengkot kejingkiran bagi MDC Badan Borom jungi kong Magdalene Maulong langba ngisukiran tang daga ting tingli i kene kam bat kalau urlong mendaga sini ngelayo ban pli ya ka kum gisnong ibarit bat ki pajba nang gisnong jungi kalayo ban penon kam ya kan ya kejingkwa jungi kepala slemba mendaga sini ngelayo ban saki ya kan ya jing apkali bangila ban kam no ya ka api barok namar ba kare sini kalau sini ko sat kan mau nam tadi gisnong la bun senam yang 40 ya kena apa kana habadon ki meeting kina kina jing hang ne isem sistem partisana temporismo lai menta kalau ngajing ku nam tadi senong lai yo pun kena jing le sebar ba pakah bar khamil ti rang ne sakmat ba ki MDC ne MLA kinang ai ke jing rap ke jing ku nam tadi senong ti mang kena ta dang ni te nalang jing jing senong nim don kono jo khublai 1000 ngwe MDC Badan Borom jingi beran nak senyang kat kena ka hanjaka ka bangilam pan kam habaro om tamu nong kino buat hang ne kilam pan kam ka kublai bun tang